Hello parlok mga ipila. Timanta kani ka video ngan crunch phang kawai ni ki topic. Hakaba buan ki parlok ki baju pet kani ka channel ka chonga. Kiju glitching mut halor kumnu ban pendunai ka jingmi chong kini ki knyang ai thala la niki freckles kum ong tinong we. Te haswa bas nai ni ka video ngako ban pencharge phi baha kani ka channel ka chonga ngaju e penmi ki videos ki bede halor ka phang kum ki home remedies la niki. La ching sumar ki bangi la banyo hi na la ying shacha ki ba supan panan kam bat ru ki bamda ta e akalut ka sep chungi batru nga ngamde ka professional doctor ni expert tang banga shuka ban pasha ching mulam kat tu kat ni kat bedan haga ching stu chonga te klem da shim hi ka por ya man tai ni stang no kini ka video te khindiat halor kini ki ethala la ni ki freckles kini ki freckles ni ki ethala ki long ki bakham e ban sumar namar babun sien bia balen ki doctor pha le kini ki laser therapy ne ki tu ngam ratip but bunsin nga iba hakini ki bro ki badon ni kasni do ka ba phat ki ba les ni do mo ki chumi bai kini ki freckles ni ki ethla kini ki bro ki ba dums ni do pada nga i kim da khammi amla ban te kata yole sidin na ka chas ni do ne yole se ka jingsha sni palat tang ba ka di kata hi nga nget ba ka jingsha sni palat ru kala ban penmi e kini ki freckles ni ki brown spots ngaru ngadon buan ki brown spots ki bami namar ka jingsha sni palat tangba to na dia bun ketian halor kata ya matang ni pet pet kani ka phang chong ani ka video te ka ba nengkong bat ka ba kham kong san bat ru ka ba ngim de ban klat ka de ka sunscreen namar ba ka sunscreen kala ban ya da na ki bi jong ka sngi ki bala ban penyo e ki pun jat ki khinyang jong ki sni do la ni ki skin problems mo but phim de ban bakla thiet e ka sunscreen ru ki de ban jiet ki ba doni ka SPF ka ba om dunai ka Saupau SPF 40 above kabaan nila ban penon kam daka dai lani ka dahi bat sa ta naki benta pami kini ki knyang ethla e kumba life minute e bat sa patak mat no kaba lai pate ka dai vitamin C kumba ngala ong hi ha bun ki video vitamin C ba ngi la ban yo na usok jawru pila ban thiet ki kenja serum ta man miet penon kam bet man kasngi pen kam testa bet pila bani iya ki jingkala kini ki ethla nang tade basau de usok kiwi pila ban ot slice usok kiwi nang tade sakalan kini ki benta bami kini ki ethla bat sa i kumba life minute de ai nang tade sa batak no kabasan de ka snapchat pila ban shimi ka tuka snapchat kaba tam pila ban kelan na benta badon kini ki ethla bat i kumba khatsan ni 4 minute dep nang tasa sat no kabahan riu kadeka apple cider vinegar pila ban yo ekani dak ba pithiet na store lane lada phimyo pila ban thiet online kanika apple cider vinegar ka yarap ha habun jat ki jingpang lada pinang mat pran kam ken pila ban shim shishamat ka apple cider vinegar bat clear bat ka shishamat nang tasa di man ka step sayu i ka jingkala ka met chongpi pat ubakat du udeu sok baingon yong pila ban out slice u sok baingon yong nang tade sa kelan hakini ki benta bami kini ki ethlal ni ki freckles i kumba khatsan lani 4 minute dap nang tasa tak mat no le akani man kasni wat num pu chisngi ru le bet man kasni hadu banda yo i kani ka jingkala jong kini ki freckles lani ki ethla te parlok aswa bangan penkut ikani ka video ngakwa ban ong ba kini ki freckles ni ki ethla kem de ki basuk ban penkuit namar ba teng teng ye mi shimi namar ba ka jingsha sngi hot mangi ki breng ngim la ban kyar na ka sngi namar ba ngi hab ya chrom shaneng tangba to amele persang da kini ki home remedies ki bangala pen i yole se ki la ban yarap te parlok tang ini hi tat hadu bangin dai kendo biang pada hui ke bat kapor syong suk college bye.